coba beli ini ke jing kesan juga Voice of the People Party ke jing Yaki ke jing Syakhan juga Green Tech Foundation pede bet ke lumpong deng isu nadu pasang hakaba ke youth wing women's wing lawan ban kesan bat iba adan du ilawan menen nakalian juga Voice of the People Party beli ni ke jing kesan kum ke movement kalong namar ba kaya hap ideologi jong parti ke jongi bagi kontrakam juga parti ke jongi namar ka Voice of the People Party hai ka manifesto ka nongrim juga parti bagi kini buat di Dr. Wiki singkon room insya Allah bidang keren kata jingkon kam jong kemariang ya ka baik nimla ban ya pen ya ka mariang bat kanono ka la ban kata ya ka lawi jong ikun di jong ka jadi ke jongi hak bidai bat kani ke isu pagakwa ban ya keren hagan ke janwi tolong ba ngakwa ban kentu ya SORKAR negara ya aba ka semu ban wanra ya ka roi ka par hagan jela ke jongi kadai ban perkat jwa ya kata sustainability aba keren ya ka sustainability ke pemut pakan dai ban ri sumar kendong ya kamariang bat ka bar ka SORKAR kadai ban kenmau tolong ba aba ka sim ya kenu ka policy trekam kamdei ban wanra ya kata ka policy hak wanra ya ka development without connect to the people pi ka policy ka dei ban wanra ya ka jingmentoi na ka bentan babun balang but ka bang ui ya ka ne ka rukom trekam jong ka MDA government ka basusi ka long ba ka policy trekam jong ka government kam wanra ya ka jingmentoi ya ki pai ba ka ba ka ne government ka kren ka force ka for baka Meghalaya ka day kata ka state ka ba haka jing roy hakini ki kindet snam halay no but kawan ra sipun ki development himrei ni iba de baka ta ka development kam kintiu ya ka yok ka jong ki pai ba ki jong ka banga kwa ban ong ka ni ka pol kolong ba habangi wan ra ka development ka mut ku ubri ko don ka krasu udi ban mat ya kata ka development but ka ba nga ima ya ka development model jong ni government kolong ba ka wanra de kata development ka bangila banong ka bypass ya di pai ba ha ka ba kamdon ka kam jam ya ki kun samla ki jongi ha ka wanra ya ka development ka ban bu ha ki jingmut superkat ba ka dei ban lingkong ban wanra ja ka roi ka par ka ba yo JINGMYNTOI ya ka jela ban pin ya ki corporate houses but hoi ya ta ngim la ban len ba ka di corporate sector ki don kam henry kam dei at the cost of the environment but kam dei at the cost of banong ba nakadaw jong ka VPP ngam tharai ka wi kalong ba ka SORKAR hi ka snow ba kani ka jingi ki jong ka Green Tech Foundation ka kta ya ka kom trikam jong ka SORKAR te kani ka kta ya ketemong jong ka kom trikam juki te tapi ka don ka pattern ka kom trikam jong ka SORKAR rei su don bok no don jingi ki don ki beriu ki ba ya persya ka civil society ki mi shikmat ban ya le persya ka SORKAR rei penlap nadu ka concept of land bank ba ka SORKAR ka wan ra aru ka tu ka ba not kum kalian ka parti ki jongi ni suku syai ba ka tu konsep oi lada ki beriu ki baterai na ka benta ki pai ba ni la banong ka don ka kala ban don ka merit ka rei ha ba ka SORKAR hi ka trei na ka benta ki vested interest ka land bank bagi ke SORKAR mensyukur lawan ra kalong very dangerous henry kenapa kan ni konsep land bank ka trikam ya ki public property lagi public property ka government ka persang bandi ngamtit ngampat la banong ba ngala study bhai kan ni henry ha pangi pe hi kalong ba ka government hi ka issue lale mata madai ya ka common property ka public property ban pen yonong yanuri yano te gani hi ngape ke jingkom respond jang SORKAR ya ka jeki juga Green Tech Foundation very bet kani kalong ba kakta ya tolong ur komplikam jong kani ka SORKAR nabar haba ki hab lada ki haben review ya kani kamut ki wi ki policy jong ka ki bet ki bentar ki problem ka haben review te kani kan kita ya ka komplikam ka kom simkam jong naka lian juga party jong ini empat ya keren ya kata Henry ni rumin yai budit kumba I ba alin la keren benin ngin sampai ingin sebutin begini